Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki dkhot jong ka Hynñiewtrep National Youth Front, South West Khasi Hills District Unit, hapoh ka jingïalam jong General Secretary u Bah Shimbor Langte, ha ka 2 tarik u Ïaïong 2025, ki la noh synñiang da ki marbam mardih bad ka song pisa ïa ki artylli ki longïing kiba donkam ïa ki jingïarap ba kyrkieh, hadien ba ki ïing ki sem bad ki jingdon jingem ki la shah bam duh lut ha ka ding ha kine ki khyndiat bnai ba la dep. Ki artylli ki longïing ki kynthup ïa ka ïing jong u Bah Famous Syiemlieh bad ka Kong Baphylla Jyrwa na ka shnong Tynnai, bad ka longïing jong u Bah Ibatsun Ramsiej bad ka Kong Slenda Thongni Rit na ka shnong Oro, South West Khasi Hills District. Sngewbha ban pdiang sngewbha na ka bynta ka jingkylla kloi ka jong phi ban wan ha kane ka por, ha kane ka sngi, ban ïakynduh na ka bynta kine ki trai ïing bad ïohi ïa ka la jong khmat na ka bynta kane ka ïa kane ka jingshah jingpynjot ha kane ka ding. Te nga sngewbha ban pdiang sngewbha na ka bynta jong phi ba phi kynmaw lem na ka bynta kine ki longïing hapoh shnong jong ngi. Te nga sngewbha ngam da don shibun, hynrei nga sngewbha ban pdiang sngewbha na ka bynta ka jingkynmaw lem ka jong phi ïa ki longïing hapoh shnong jong ngi kiba ïakynduh ïa kane ka jingjia. Te ha kaba nyngkong ba i la kren i sordar shnong jong ngi, sngew ïa U Blei ba u la pyllait ïa kane ka jingmynsaw hapdeng ha kata ka sngi ka 19 tarik bnai ba ar jong 2025. Kam shym la don kano kano ka jingjia ba sngewsih. Hynrei ngi skhem U Blei u don ryngkat lem ngi. Ym shym la ïehnoh ïa kano kano ka por. Te kumjuh kum ïa phi kum ka seng ba phi la wan ban peit ban jngoh ïa ngi kum ka ïing ka sem kaba ngi la duh. Hooid, ngi la duh ïa ki tiar ki tar ruh, hynrei kyrmen ngi skhem ba ngim shym la duh ïa kata ka jingmynsaw na ka bor ka mynsiem. Te khublei shibun ïa phi kum ka seng kaba phi la wan ïarap, wan ïehnoh donation ïa ngi kum ka ïing ka sem jong ngi ba phin ïatrei kham bha shuh shuh nangne shakhmat, khamtam ïa kane ïa ka jait bariw Khasi ka jong ngi. Ki long ka jingkyrkhu kaba U Blei pynsngew lyngba jong ki. Te ngi ngeit skhem ba kum ki nongtrei mon sngewbha bad kum ki paradoh ki parasnam kiba shong ha kane ka Bri u Hynñiewtrep, ngin ïoh ïa kata ka mynsiem kaba kylluid. Kaei kaba ngi dei ban leh kumba nga ong mynta, kaei kaba ngi dei ban leh ïa la ki paradoh ki parasnam ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi ha kaba ngi im bad ngi ïaid ha kane ka sla jong ka.